Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baru kini long ki khubor bamta kasni. Ka Neutral Border Disputes Redressal Forum HBDRF lingba u convener ba Thomas Pasa kalapan jingpen ben no menteri rang ba Conrad ki sangma halor ka jingya ka japut halapang up block 1 West Jante Hills. Ka forum kala kado baka Karbi Anglong Autonomous Council kala thongding hagate ka shnong haga shipho trik ujiliu klem da ai jingtip hagirang ba shnong wad habaladon ka jingyalang hapneng ki board district haga khat khandai trik ban pin sange ya ka jing thongding kaliang Assam klale persha bat beteng ben haga arpsan trik ki pat ba bat ki seng bhalang kilaweng ya ki ding kabala penmi ka jingya kan an hapneng ki Karbi bat ki penar hadu baki pulit Assam kila penmi tiar gas bat don ki bala mensau la kamru baki Karbi kila penjulori ya ki penthor padi haga arpnru terik ki pulit Assam kila wanda ka jingbun pat bat persyang ban shnaktem haga te ka jaka ka forum kadawa baka sarkar Meghalaya kan pha pulit bun pat ban yada ya ki pat ba bat ban khanglat e ka jingtek tem ka kenturu ya ki menteri rang ba ka Meghalaya bat Assam ban hiar shaka jaka ban penne ya ka shongsuk shongsan Nakaliang kajongi ka Neutral Border Dispute Redressal Forum. Halam tu kajingja ka barang suja po ala pangap ka block 1 hangki. Hakabar kaliang jong chairman jongi udon situ sa spot atau kasni ka jingja. Tinggal ilut iki hatta nambagi press ki lar media ngai i ka jingja tu kasni. But ni siput po kwa ban penpau ban kaliang jongi ngelawan ai ka city. Kaba kham kalki sa CM bon sim ki senjang ki bekirki taru but kene si thing na batai khindiet ki ki development ki blajia ki khindiet sni kumon siput kamau ba ka siput jong brai jun kini ki pat Karbi nang thi ki lawan banthung di ye ki tanrai ding hapo ka jaka ka bahap hapo ka jing penya jong ka siang la pangam klem ka jing tip klem ka jing ya pendai chwa bat ki nong kit kam shrong ha ka tu ka sini nata kadau nakaliang kajongi ngi ong ba le se katu kadijan nengkong ka jing pen kenya ka status quo bagi orang yang penbaik film dari ban le kita kisi kam teng ko hari kita kasi hotere ha khat khandai tere kala dan du ka meeting ha level jong DC USP jong ka West Jante Hills West Karbi Anglong po ka IB hang tie po khanduli ha ka ba la e pen pa kata ka jing persya ka jing thungi kini hide bat ha kan meeting la ya rai ru ba ngin persyang banwan pene ka sukasanya di ka area but on beteng syuk kata ka thungde handai ka basongsi pada kolong ba haka absan tarik ka khandai tarik jo aja opsan ki asam kadang kunti baik ban thungi kita ki di bat nakaliang jong ki nong sinong mombal pau hi haka absan tarik kira pelong ka meeting ka bahe haka ba kisang bahalang ki babon ru ki ya don kada kan meeting but haka tu ida sini ki pai nong sinong namar ba ki Karbi ki thung ya tau ding haka jaka ni hopur usam jong ka shnong ka jong ki klem ka jing manjur klem ka jing tim ka le ban phun noi ni hiding bala thung da ki Karbi bat ngila i tu sini ki danru tu ka absan terik ki dan ki pulit na bor arliang ki ni magistrate na bor arliang bat kumbala pau hi saboro kadon ka je kana apne ki ka jing pen phai nia pen phai ki apne ki penar ki jongi bat ki Karbi ki jongi but how to go sini kumba la report singi lembau chairman hi ba kadon gajing penengkam lagi kitin ki ba lesi ki bami ha hakim nang salang daki pai Karbi kadon kajing ko mau nakaliang kajong ki kadon kajing siat ki ciri yang joki bat kerbang kadon kajing siat tergasu na kaliang ki pulut asa but harin katu ka ba kham si pada kalong ba ka development harin kata abang la ban ra kajing e kham khara kajing ma ka ba kham khara lalu menin hak tu kaju ka area ka ba la jia ka tu kajing jia la bun ba ki pulut asam ki bala wan kir ko dia tu kajaka bal kumba point yo ik bala jia kra musim lutip ki ai ka baya te kumbalong mentang mo bakani hakani ki area la don be dikini ki pulut asam la bun ba kila ke kir ko dia tu kajaka kabadi hapo kajing pendia jong sinong lapanga ban kadan dulu kajing thu ban sinai ka kyang ke bapau dan kalian kajongi lembaga ni ka city pada ngila kerpat kirki ya UCM banengkong ban pha ya ki pulit
jong kami hanya kambon syakati ka jaka la ka long da ki SF tenru kambon kanang ba ki pat ba jong ikin singai kung ba kalong menta ka jing don ka jing bon pa jong ki asa mak ya kapten siir men sim ki nong sing ki jong i syati te ka daw don kam ya ki jaka sarkar ka jong i bakan pa mado gud ya ki pulit megalia ban lech ke jaka ban don ban singai ban penting kenapa kanum don kono ka jing ja ka bosi dan ni kono ka jing ja ka ba bam su tonan bat ni la pen pauru ba ka kam ka ba ki pulit megalia menta ki don ka kham jingai da ka jaka ka ba ja ka ni ka jing ja ba lada don ka ja ka jing ja bosi ka da poi ki pulit jong i sa kan poi di ar ko usan minen te le si ka por kan dir palat te khang man light kita kalau ka preparedness kendian ban yada ya ki beri ki jongi ngila kerpat kata poi menukong ban wan ra swaya ka ya ki pulit jongi bakin le chati kabar pada immediately yong ba ki pulit asam kim dei ban yo lat ban china kyam tu da lei du kim dei ban yo lat ban china ka khatam sipai ke jongi ka khatam pulit ka jongi yang tu nama lada gila ban le ya kata katu kin clean ya tu ka jaka ka jongi ban kanlong ka jing shapting pan ya ki penar ke jongi budan chati kata kari ke bar balai pada ngila pau lemang di sini bahaka la don ke jingi kendu akan DCSP level labun tali ngi i campus sino wat hadin ke meeting apa khan dai ke ba lo hak level jong DCSP ru kini ki nakanyang juga sam kilo aggressive kri thung ita ki ding ka ba penken ya resolution jong to ka meeting ka khanai tare kapan pau ba meeting hak DCSP lo campus sino takada nakaliang jongi ai jumun request yang CM menambahkan dan da level yang CM ban lech tu ka jaka kanong dum tagaway ban penne ya ka song san ban pentikana ba kanong don ka jinjia ka susi nakaliang haka nakaliang ki asam ban kata ya ka jingim laniga ka song san pada jo kinong song ki jongi basa ang ke po ka sinong la panggap pada kidi light ni ki jing ajimut ki bangila request yo si ambo unsim kiam mar do de kene bentah